henne ka step ka khapra tre unai weng ha ka po san baji a men step ki pulit ka ribhoi kilayo kurup shibun ba udrok heroin mat kata kalong hadin ba kilapan up shirip na kasurok ba national highway 6 ka bahap ha ka sinong saiden yak te ki drok layo kurup na kawai ka bos night super ka badan ya number MN North Iway AA North South Prasau bat kane ka bos kami na Manipur banai sa Shillong parhalor te ka jingja ki pulit kilakem ya laingut ki bakan thup ya unongnya ulatip keteng kum Saddam Hussein lembat ki nongbot ki balatip keteng kum Iqbal Hussein bat urashi juden ki bala suba dong kti hak te ka kam chalan bi anya udrok ki pulit ha ba kilabat ya te ka bos kilapenlong ya jingtalasi bat ha kane ka jingtalasi kilayo kurup ya udrok heroin bala song hak sispa san pu pratli ki senduk sabon ha ka ba ki nong chalan kilaburi ba ha ki benta ba sadien jong te ka bos ha ba dei ba te ka jingyo kem te ki drok ki pulit ki tang penlong ya ka jing tokit halor kane ka jing chalan ya udrok heroin bat ru ban peteng ya ka jing khanra ba nyok kem se ki wei pat ki badong kti hak te ka kam आप लोग उसी दिन देख लिया ना सब ऑन द स्पॉट में